ngai ngu yu blaze isian ni ka pori ka bangayo banya kren bat pi lengba ka ni ka program lengba ka ni ka channel jong ka Potternet nganget bo try udan ya ka jingkli ban kli happy ha ka ni ka sngi bagata ka jingkli ka long utrai ong hato pi nyaw na em lagi jong ki sngi ki jong pi hato pi nyaw na em lagi jong ki sngi dan ki breu ki tharai bakin embe serta sngo bakin Nongthymmai shu sngo bakin yap shu henry ka ktien ka jong blai ka khat yangi bangin nyaw lagi jong ki sngi tangi pule na ka sam khandai pho ka khat ba khat ar ka ong ka ktien ka jong blai to hi kai yangi ban nyaw ya ki sngi jongi kumta bangin penyo hangi ya ka download ka jing start pla ju kenya mi gane ka wei la do breu em nyaw pho snem kanu snem shi shao em la dang ya khen khat san snem jong ka jing em jong breu ha ka jinglong khna ka la shulut no gom to but shua ban yap ru san snem hi ka long bet ka ba shu le no ei kum to ta deng ta khat san snem jinglong khna but san snem shua wo breu niap kamut ar pho snem ka jing em jong breu ka la kot la da breu em nyaw pho snem la da u thia ru nyaw kan ta shi sngi ka ba mut hi ka jing khen kan long bet kum ba ar pho snem u breu thia ta deng ta ar pho snem la shulut no ei ha ka ta ka jinglong khna ha ka jinglong temmen but ar pho snem ha ka jing yo thia ani ha ka ta ka jing thia ga jong o kamut sa pho snem u breu la plut ya la ga jong ka jing em ga jong o tang ha ka jinglong khna jinglong temmen but ha ka ta ka jing yo thia ga jong kamut breu em stang lai pho snem ba pila ju khen mi ga ni ba ha ka shi snem ka don prajar nyu spa re pho kanta kadon kumba syajar sau spa sau po minute ha ka shisngi ba kata ka long ka ba khindiat e la nangi perkhat ndrei la nangi shu ong ba ka biang ngi banginang imslam ba deng tangi le sting la ka jong jing im bat ngi yo thia no wat ha ka jing long men sim ta deng tangi ha ban khen jing khen ba ban sngo thu kanus ngi la ni kanus nam ngi im ha ka ni ka prathai trai khot ngi bangi ngi nyaw lagi jong ki sngi ke jongi ka babal ka ong hang ni la dangi puli ka sam khandai pho de khat bish pho ong ki sngi ki snem jongi ki long nyaw pho snem lani namar ba khlan e phra pho snem pen ban ka jing sorong jongi ka long tang ka jing shitom bat ka jing sung si na ba kala du shen bat ngi her no ka tien ka jong play ka ong ka ta bo blay la bu yo brio ban im nyaw pho snem la da khlan e phra pho snem badeng ta ladangi sarong lani ladangi don hakata ka jing im ka baken jado ga jongi ngila shupin shitom e bala pensusi e ngi banamar ka jing im jongi kan du no combination shen dan na preng jong pi le se ki bala khamrang ba da don ki snem ki le se ki ba nyopo nyopsan prapo snem ro lal bi perkhat e ga jinglong khna ga jong pi nga sngo ba kamde e ka ba pi sngo ka bala slam e maram ngala jukli ni ga jingkli ha ki babon ki ong ba ni shisha ni ken mau ga jinglong khna ga jong ni ken mau ki por ka long kumta o ki ken mau ba bat ka ta ka jing ken mau ga jong ki ken pareng ka ong so vivid memories but ka long shahido kata ndan kano ka ba ki sngo kum ba kala slam e ki sngo ba ka long tang kumenin shisha ki sngi ki por ki hair stat but kam ju apru yano tadeng tangi haban khen yala ka jong jing im kumno ngi penlut yala ka jong jing im tadeng ta baktin jublai ka ong ki jot me bu yo thia baktin jublai ko after san khasan ka ong kumno ngi ya to dangin pet bhai la de yo ngi ya kum kita ki bam start rektin jublai ka khat ngi bangin long gi ba start bangin ya kum kita gi ba start da ka ba siu spa ya ka por na bar ka por ka long ka ba kodor ya gani ka sngi ngi nam la ban yo shu lano ha ka jing im ga jongi ya gani ka tarik ka ba phio menta kanuman shu lano ru ha ka jing im ga jong phi shi sien ba kala let shi sien ba ka por kala let shi sien ba ka sngi kala let shi sien ba ka minute kala let shi sien ba ka second kala let kam ju an phai shu bagi nom yo shu ya ka ta ka ju ka sngi nom yo shu itu ka ju ka por ba deng ta kwa ba nong i phi ka ni ka long ka por ya phi ha ba phio snow ya ka tien ga jong blai ka de ka por ya phi ya ka ba phi phin pdiang yo trai phin bet ya la ka jing im ga jong phi la pi de sngo tho ba ga jing im ga jong pi ka long ga jing im ka ba kan riang pi sngo tho i ga jing im ga jong pi ga de ga jing im ka ba pen so si yo blai ba pi nang im ha ka pop kan ma ye ga ne ba ka pop jong pi kan lap ya pi ong ga tien ga jong blai ta dei tang ai ngo yo blai ba hau blai ru ka don ka por ka don ru ka ya ga jong o ni tip ba ka don ka ya ga jong pa ka ya ga jong khun man ta ga de ka ya ga jong men sim ba la da ka ya ga jong pa ka kut no ba ga ya ga jong khun ka la leit no ba kum ju ru ka ya ga jong men sim ka ni ru kan kut no ta deng ta ka ya ga jong men sim khoi ga de ka ya jo ga jing ai ka ya jo ga jing map ai ka ya jo ga jing penim ba ga ne de ka snem ka ba diang hun hau trai ya bangin yo ya ga jing penim ba deng ta kwa ba nong ye phi
khen pha kan usnam pipila im klemutrai yo ba ka jingyap kawan lap no tip shano ye kata yo ba utrai wan no ngirungim tip ye kata ta deng ta ngi haban pen kre la jong ka jingim nai khen sting namar ka jingim ka jong phi kalong tang khin diat sngi ong ka tien ka jong blai kumusun tiep kum phlang ba deng ta ngi lek no shabam jikot bat ka de ka ta nga kwa abdong ipi nga kentui pi ka ni ka sngi haba pikhe na ki jingthia ka jong pi ka ni ka sngi perkhat sakanus nam ngan im kanus sngi ka bangang nang don ha ka ni ka perthai ba deng ta shwa ba ka ta kan kut no ka de ya pi ban pen bej la jong ka jing im priang ngo yu jisu kum nong pen im nget no u shania ha u phai no na ka lenti bamman baro dry ban bot yu jisu ba deng ta la pi bot yu jisu phinom ba bi la no ro man nga smutu ilade banado ka sngi ka banga priang yu Jesus Christ hadu menta kampat don ka wi ka sngi ru ya ka banga ngan babe ngai i ka jingle bha ka jong blai ngai i ya ka jingle sbun ya ka ta o blai ule ka jing jonga ka jing em shisha kalong ka badap da ka jing suk bada ka jing kemen ho ki jing e ki don ki jing le ki don kum ba slap u hap ha kita ki ba hok ba ki ba pop kum ba ka sngi ka shat ya kita ki ba hok ba ki ba pop kum ju ka jing e ka wan lang habaro ki breu ra ka jing e pher kalong ba uta u ba nget hu trai ta ka jing em kalong ka ba kodet kalong ka ba snosi kalong ka ba sok sat han rei uta u ba pdiang yu Jesus Christ ba u don yu trai la ki jing e ki jile ki wan ru han rei uta u breu ulong u ba dap da ka jing kemen namar ba u don yu trai ba u don yu nong pentengen de yang ta baka mensim jung u ka tengen ba udan u mensim ba khoi deng ta kwa banong ye phil la phidan yu mensim ba khoi phidan yu trai phidan ya ga jing im phidan ru ya ka ta ka jing dap kar hai ka jing im ga jong phi kat ba phinang don hang ne ka perthai bat nang ta ru na phila leit na ne na perthai phio ya ka ta ka jing im ka bom jikot kain pediang no yu jisu udai ma u balong ga dawai man pen khoi ya phi na ki pop jong phi baro man pen khoi ya phi na ka ta ka jakhlia baro ba udai ma u he u bala ban thau thma ya ga jing im ga jong phi pediang no ang ne ka sngi to ai ba phinum pen slam ne wan um pen tot na ba rapi pen slam ka jing do nong kam dei ga jong trai ka jing do nong kan dei ya phi hi bat ka long kum taru nga juang ka balong ka ba snow klem akor ne ka long ka ba ibit ba breu un pen up yo blai khat ba blai dang khat yo tau breu ba blai khat ya phi u e ya phi ba trai kwa ban pen em ya phi ba trai kwa ban le ke kamba ga jing ga jong phi ya ka ba pat juk le meno un le no na do menta ha ga jing ga jong phi nyowi ki sngi ga jong phi maru ki sngi ga jong breu ki long ki ba lengkot nyow na do menta ga sngi shim ba ko poi ka sngi ka long ka ba kodor ka long ka ba kentang ka long ka ba kerpang ka long ka ba don kam ha do kata ya ka ba phi pin pen lot ha ta ka jing start om ha ka ta ka jing le bi na ban melen ba ka ne ka prthai ne ban chupen sat ai kai ya ka sngi ga jing ga jong phi ngai try we ya phi ba ngai try ka khu ya phi ba ni ka sngi ka long ka sngi ya ka bo try wang this is the day that the Lord has made we will rejoice and be glad in it kani ka long ka sngi ka bo try la bo ngin ya command ba ngin ya chat command ro ba ka tin jum blai ko ang kani ka long ka sngi jong ka jing pen em ya phi this is the day of salvation ndela sham ndela shisngi what you put up yo blai yo ba ka ta ka jing kren ka jing ta ka jong blai ka nom long show ya phi yo ba kan Shillong melen ya phi but phi do ai no ela ka jong ka jing em namar ba phi phila pen up yo blai but phi klem pediang ru ya u na nget bo trai ko khu ya phi ne ka sngi when I bought a phi ne ka sngi ba phin right thmai no ba phin ya no galanti ka ba thmai phin ya no ha ka ta ka jing mut ka ba thmai ba ngai ba ka jing mut ka jong Chris kan long ha ka jing mut ka men sim ka jong phi and ya dwai ka ne ka por ka ba menta nyow la ka jong ki sngi ba ru blai no ai phi ka ta ka jing start ngin ya dwai trai ne ka por nga ai ngo ye me man malong blai ba kraw malong blai ba dan bor ba do blai ba la ba ro me de blai ko try u ba ai ngi ne ka tien but u ba ai ngi ka ta ka jing khen ka jong me ko try ka ba me bo u breu ban em nyow post nem da klan e pra post nem dan shibon ki breu ko try ki bla em ha ka ne ka kerta blai but don na pring joki ko try ki dang don ha ka jing pen kre kim pat dap pen kre na mar ki pen kre da ka ta ka jing pen kre breu ka jong ki hin rei try ha ba ki IT ha me de ma me bo pen kre de me bo pen biang ba de me ko try ba a hi ki ya ka ta ka jing job ya ka jing pen em ba a hi ki ko try ta ka jing map e ba de me ko try ba thau thama yo breu na mar kum ta la we udan no Chris long jing thau ba thamai ki ki berem ki la leit no ba ki ba men shwa ki la do no ba try na do men ta ka sngi ha ba ni ki khon ki jama ki pediang ye me ko try kani ka sngi ka long ka sngi
sngi jong jing kmen ye ki ablai but try no gi bor jing dom gi bor baman gi gi bor gi bate gi bakom gi gi bor gi bapin benot ngada hukum ye kita gi bor kin da kut no agar tang jong jisu bakin benot shu ye perthai henry try bakin rai ban boat ye me try jisu man melawan ban offer ye ladi melawan ban invite ru try ni gi khon gi jong me bakin wan sheme bakin pediang ye me bakin yo ye ga hima ga jong me try ha baki pediang ye me ki yo pediang ye ga jing penem ha baki pediang ye me ki yo go try ga jing suk ye ga jing kmen baki yo ida ga jing tengen baki jing dap kar hai ha ga jing im ga jong ki ba try ga da dwai men kar khu ablai na man ko ga men sim kan jatma dai babaro kin wan shaga jing kala ga bamut ba ga da nget da try ha gar tenga jameu jisu en I shibon ga jing kala ga mut try le men ga khubor ablai na mar ha baki ki kala ga bamut kimpen kemen ni tang ye di henry kipen kemen ye ga beneng but try I begin ki khon ki jam have ki asngo ni ga khubor kinom pen ga download ga junkie go try and begin pediang shisha ya me begin pediang ye ga jing shisha na ga ktin ga jam me ro ablai begin long ga try ki breu ki ba kerpang ki ba kentang ki jam me ki khon ki jam me ki shakri ki jam me ki ban yat go try na ga bor shiga bor na ga jinget shiga jinget ki ban yat ha ga jing pen sle ka jam me try kin long ki nong job jam me na mar me la job yo soitan ma la job ye ka pop la job ye ka jing yap but try ho me ai hangi ru ya ka ta jing job ka jong me adwai ngar khoni ki khon ge jong me try o da shi sha me public khmat ge jong ki bakin mi ai melon show bagani ka perthai dai bakin kin did not judge na do mda ka sngi bakin sedang ban khen ya la ka jong ka jingim ko try baki kin ya no try da baki pediang ni me ablai ngadwai ngar kar khu ya ka jingim ka choki kan long ka jingim jo ka jing kar khu ha ka tengo jis nong ben amen but amen try nang kerku ye pi la da pi yo ma jing kerku la men ga khubor pi la ban phone changi bat pi la ban ye thu ye ngi le se pi dang don kam shu ban yo ye ga jing hi kai kom no ba pin nang ya shu ha ga ka lenti ga jing ya lenti ga jong pi ba utrai pi don kam ye ga jing kai na ga tin ga jong blai na ga jing dwai pi la ban phone ga ni ga number ga fi ye ga screen ga jong fi ngi don nang ne ban ya rap ye fi u blame kerku ye pi utrai nang pendap ye fi da ga jing start bat do men se ma khoi khublai shi bon amen